Ka krishi vegan kendral ani ka KVK ka degeshnat bari pet ya ka rep karyang ha kari India KVK kamut center jong ka science ka rep karyang khambon sen ka KVK ka don jingya dei bat ka skol ba bo puli ya ki kamrem ki KVK ki dei bapenya so ya ke Indian Council of Agricultural Research bat ki nong rep bat ki thmu ban pen trai kam ya ka jing shem na ki wat nya khatkom ka jinglong jingman jong kanu kanu ka jaka baro ki KVK ki hap hapo ka jingmi jong ki khatwei Li ki Agricultural Technology Application Research Institute lani ke ATARI hakeleng kari kat hau penai risau ke senam arajar khat pra kiladon kumbah news partly ki KVK habrok Kamba ka KVK galek lomba gini gelek lomba gini eksperimen bagi training. Teknik eksperimen lomba ki kalkum gajing start science batamai mentamu. Kini gajing start science batamai ki lomba ki teknologi kita gajing start science ka bagi wanra na ICR. Let's say ngi yo ma bon gini ki teknologi ba menta kim la ban yadai shani Shnong jongi ta giwan na gini ki thain di rakha. Ta khnang ban ra shwa Shnong rep ngile shwa kita ki eksperimen ke bangi khot ki OFT. Ta kita ki OFT ngile kumba license benter. Te ngile ek testing ngishim ya reading ro kat ba kalkum gajing tha jong teknologi. Ta hadin bangila lapat ba kini ki research eksperimen ki long babiang ngiwan ra pat chaga FLD bangi khot ka frontline demonstration. Ta lomba kini ki frontline demonstration ngi pentip pa Shnong ret ba kini ki teknologi kini ki start science ba thamai kalong ka babiang ya kini ka jaka jongi. Ka jingmo jong ka office jongi ro kalong ba ni ki staff jong ka office ki don ki junior scientist ma ki bangi khot ki SMS. Ta ka kam jongi bangi le ta ki dai tangga frontline extension wong. Ka bomut bangi pet ya tangi ki teknologi ba ibit biang tangi ai pat sakinong rep. Ta kalong ni ba hakata ka frontline extension work jongi ki kam jongi kalong ba ni ai be tangi critical input. Ki ba kita critical input ki dai ba ki jing dong kam balong critical ki dong kam yo nong rep ban sedang ya kata ka teknologi bagi mut ban penpreng Shnong rep. Ya ka KVK lala bantau da ka jingya trai lang ki skol ba ha ka kamrem ki tanat sarkar jilla ki jaka pulie ka ICAR kiwe ki jaka pulie ni ki sengbom dei sarkar ka KVK ka dei bandon kumba arpho hektar ka jaka na ka banta ka jing thmu banwat ya ki buit trai kam bathamai ha ka kamrem. Ta hakani ka Pynthor ba piyo i menta kani ka dai ka Pynthor ko ba ngi tip ka dai Pynthor ko ba ta segi thain jongi ngi yo i ba u ko ba hi dai min dai wei na jing thung ba ki yarap ha che ka thain jongi ta bangi lap ba ki Pynthor jong ka ba jongi ki dai ki ba rit ta khnang ba pen ki yak jing yo jing ko jong nong rem ngi la persang ban wan ra ya ka wei ka teknologi ki ba ki ong ka rice fish farming kata ka rice fish farming ka dai ba ha ka Pynthor ka ba ngiri lang ba ki Dohkha ka jingmut jong ni ka teknologi ba ha ka ba ngi bo ya ki Dohkha ki Pynthor ka ba ka dai ban pun kiu ya jing yo jing kot jong nong rem ta kani teknologi ngi le kum ni ba ngi khem da ibon kita ki inputs yo nong rem ki long ba ngi ai betang critical inputs kita ki inputs ki bidai ba ki ba nong rem udong kam kerpang te kum gani ka jaka kum bangi oi kum ba san spa meter square ni jaka ma kat kum ka jing don jong nu nong rem ba civil shala ta kalong ba ngi ai betang ki Dohkha kum ba san spa telia kita ki bagi hot ki Dohkha sembai ma ki fingerlings ta ba ku ba ro ngi ai kum ba si 10 kilo Ha ki jaka ba ki jaka rep ka ba ki bun kumbalai hadu pra banai ha ke shisnem kala panwan ra ya shibun ki jing mentai ka jingri ya ki Dohkha ha ki jaka rep ka ba ki badap bet wat hapadeng bala od yo ka ba kala ban ai kam ya ki nong rep
Nembalalet da kajing lap ya ki sembai keba bakam ha kajing penon ya ki dawai penyap kenyang kala jor bha bat kani kala bu jingma ya ki jing thau ba im ha ka namar kata kajing ri Dohkha ha kaju jaka bathung ya ki keba ba ai dawai kam ya hap namar kalong penban kajing ma ya ki Dohkha kajing rap keba baklam da ai dawai bat kajing ri ya ki Dohkha ha kaju jaka kadai ka Rukom balale ha ki babun kiri kentup ya ke Japan Malaysia Italy China bat India Hagi katu kat ni ki jella ka than chete lamingi lale ya kani ka Rukom lara ki jaka rep keba ki dap dapun benai ya ki Dohkha lari klam na peron kamban penlot chibun ya kani ka Rukom lale ru hari lum Jaintia Hills ha ka jella Meghalaya Mentapat ngan batai sepang kumno ban le eka seedling treatment hau keba nane ka Rukom pedam kini ki sara keba swab pene ra tenrai nane le thungsha Pynthor keba te uniu de u tenrai keba u bala de shim niki jaka sara te haswa bangin pedam kini ki sara keba niki seedling treatment ngin shimik keba kumba shiritar nagmenta ka jaka ka bashi hektar nếu cứu là lòng bệnh cùng bác sĩ hectare, ở chỉ đi tới, thì nàng ta phải để cái bệnh này ngin chim cái này cả, trichoderma, cái này cái đây cả biopesticides, nằm cùng bằng lòng độ mình nè, và cái này cả paddy fish này cả bà ri cái đó cả bật rập lăng nhiều cái bà cái chỗ cả Pynthor, nhưng đây bên phần cầm được cái bio được cái chemical pesticides, thì cái này cái trichoderma, cái đây cả biopesticides, cái này cái rập yêu kuba bận lên chibun ki jingpang kawai kedai ka brown spot of rice ka bakong ka to ka jingpang tho nai ma ka jingpang tho nai hau kuba te kadai kani ngira ban shim kumba shi shamaj ha ka shi liter ko shi shamaj kumba shi liter ko kani ka yarap na ka yitu ki jingpang jong kuba ka ya ka blast of rice ro ka baki ong dak tin thareng te kani pade kadai ka biofertilizer ka baki ong acetobacter kini kita ke acetobacter. Tiga ni pada ngishim kumba aspak gram, hakanik bashi liter. Tengi shu entat baik aspak gram nak long baik kumba san kam namar ba. Sha farmers feel ceki Shnong jong nong dap te ginger hiban gak kat tingkau. Kini kawai ka acetobacter kini kedai ka sebok ka bagi ang biofertilizer. Kamdai ka biopesticide sandai kini kedai ka sebok organic. Ni ru kabam kata yu. Ya ka hali keba ya ka kendau kumjoro ya keba bat kumjoro ya ka Dohkha ka bangin supply ha ka hali keba kani pada kedai ka ka phosphate solubilizer kani ro ka dai ka biofertilizer ka ba kasbo ka badan jikim ka bam kta yu keba ni Dohkha ha ka Pynthor keba Habangi klei ni ka habangi pedam moi ni ki tenrai ka bang de man kan mau ba bang de pedam ha ki jaka balong ngam ki ba kamdum kin de ki jaka ba shok ka singi nang ba kini ki tenrai ka ba jong ki bang la da shim na ra ki dem nam pulat bor ki nam sha shok ha ka singi ti man ta ba deng la sang thu ba ka la klei lang bang ni ha ko Shim nak ini ki sara keba jong ni in pedam padehang ni in pedam padehang ni ka dawai bala dak lang dak biopesticides bat ka ni ka biofertilizer ki sebok badan jing bat ki dawai ba penyap knyang min pedam kum ni kum ba shi lai pheu minute ka ba kloi do ka dai at pheu minute han rai pedam kum ni kum ba lai pheu minute aden pada kata ngin ra kum ni ngin shim gini adin lai pheu minute ngin shim
ya kan nak sang thok ba kan ni ka sebok kala kejut bahaya kan kita jong ni kita ba macam ni salah ke ba ni that pada syukur badum kenang bakan kham berkiang ni kita ang tab deng ni lai thung pada syukur ni Pynthor ke ba jong ni kumbah den khasan ni 40 minit Kajaka bajet ban rep keba bat ban ri Dohkha ha ka ju kapur kadai ban long ka bakham hathem ha ka ba ka ka pahu ka khando ha ka ni ka jaka ka long ka paspo bat kala ban bat ya ka akan ni ka teknologi ka badan kam ka long ka ba lada unong rap dan ni ka jaka ka ba he dan ka jaka ka ba he ban snai ka pung Dohkha ka e ula ban le ula ban ri lang bat ka Dohkha bat kunjur rap lang bat ku ba ka we kata ka jing mentoi jong kan ka teknologi mo ka bagi ong na marobun sen ha ka jaka jong ni ku ba tingim la ban penduk ka Dohkha ro dan hi kinong rap bateng teng hi kwa han re le se ba kum ta mo bam dan lat te ki kwa no ban persyang ban ri lang bat ka Dohkha bat rap lang bat ku ba te kum kan ni ka teknologi pada ngi ha ban pej ha kinu ki jaka ba la ban le ni teknologi dan kami ki Pynthor ke ba ki ba bun ku kam dei ka ka dei ban ne kum ba hadon riu banai kam dei ban rengat katu ka jaka ka ni ka Pynthor ke ba ka baduna ngimla ban persyang ni teknologi bat kum juro kani ka teknologi ka dei ban dan hakitu ki jaka ki ba jengai naka nagi jaka sa jang ginang rap namar babun sen dagi jangan ni jaka sa jing nong rap te bun sen unong rap sa hatu hajan Pynthor ke ba te bun ki jing kham tam ki jing ba la ban le pej man ka por ki Dohkha le si dan ba kila ban yo pang ne kila ban yo chatu ne teng teng ro bat ro dan ki bai pat dagi jing ya ki jaka balajet ban thung ka ba bat ban ri Dohkha la ban khre hau banai rempang da ka basna ya ki jingker ha ka lingkha ba kan ne ka ki lingkha ka ba piang ban ri lang ya ki Dohkha ki dei ban lat na ki jing lat pathar ka namar habat mu ban ri Dohkha ko ka dei ban biang bat ka bayada na ki jing tu no ki Dohkha sharut habaja ka jing shlei ki jingker ki dei ban long ki baklan lai banai shwa ban ngin pu ya ka Pynthor dia ban ai uni shuni ma agricultural rhyme nero to shuni ba ki sai aish ki yeng ki sam handai uni ubala long shuni berni kumbang sai ong ginang rap shane te yo ta shuni gin ban ai namar ba uni shuni wirap bon jai ka wei ka dei ba wirap namanta ki ki jingpang ki nene ki knyang gi ba shong hapok ka khandeu hapok ka Pynthor ka ba do mencam senam bat kum joro ki jingpang gi ba dan hapok ka ni ka hali ka Pynthor ka ba bat kum joro upendunai kan ka jingjet jong khandau ko bagi ong ka soil acidity te kata uyarap hau shuni kinong rap ki de ban long ki badan jingtep kumno ban bat ya ko ha ki lengkha ka ba ki jingker ki de da ki dieng ni ki siet bat ko ka de ban long ka bala panya khlat ban ri Dohkha la ka jong bat ka ban ai ye ki For this technology, we have selected this low-lying perifill that will retain water for 4 to 6 months, and we have constructed these peripheral trenches of size 0.5 meter depth and 1 meter width, so that to retain water so that fishes can take shelter when the water level in the fields remains low. Kinong rap ki blam lian ha kani ka kam ki rila ki jong ki sambai Dohkha ha ki pung ki barit kumbashi banai ni arbanai bat kini kinong rap ki die kelaru sha ki we kinong rap bom dan sambai bat ki bathamu ban rilang ya ki Dohkha bat ban rap ka haju So after 15 to 20 days of transplantation of paddy, an Amur common calf fingerlings of size
10 to 12 centimeter is released at a stocking density of 5,000 number per hectare. This Amur common carp is a genetically modified breed of common carp and is the best suitable fish species for culturing along with the paddy because it poses some characteristic traits like its ability to withstand against adverse environmental condition, as well as it's not easily susceptible to disease, and it has a better growth performance compared to any other species. Kini jaka barap keba batri Dohkha haju kidon kamya kasbo pam ai dawai kasbo kadai da ka merat kumna ka siar batu cha kilingkha ka sniang ka masi bat kijing thong bala kelas bo hi na ka basui ha kilingkha hadien bala depot yaki. Hadin nai benai beladap ayu shuni ni ai padai kenika kasbo organik dan kinong rep bakiyot teng kasbo shing kabalong organik ki ai ro kasbo aj masi ni kitu kisbo bayot ni ki kabalong organik tu ki anapurna kabaki shej ai kinong rep kum katuru menilai ban ai kenika jaka ri Dohkha bat rep lang bat kuma kawai kebadan kam bah bagin kin mau ba unong rep leni kanong rep daki kwa ban persyang ni ka Rukom rep kum kani kawai kebagi ban sumar bah kedai ban nong syuban penan kam ding da dawai bik niang mo amar ba kum bagi nak tip baka jalami khala jongi kala pai ban poi biang shika organic agriculture te ngimlong ban penan kam tu ki dawai sbo chemical fertilizer ki dawai penyap kenyang belong chemical pesticides kum kitu ngimlong ban penan kam ni ha hi ban penan kam lagi organic lagi dagi biofertilizer dagi biopesticides everything dai ban long bai organic. Hashwa ban perlat ya ki sembai Dohkha syaki Pynthor keba ya ka jingra ya ki tanrai keba na ki jaka sara syaki lengkha lalia bha hau benaya yong. Shwa bengin sara yo keba nongkong kai bengin dai ban le yo sembai ni keba mo ni haban padam shwa ha ka teng padangi treat ni klelang ni padam rangkat lang bat ka ni ka biofertilizer kum ka Astobacter dan ni ka PSP ka bagi ong nang baun kam khlain kuba teng ni ai robat ka biopesticides kum ka trichoderma ka pot bagi net seed treatment ya ni kuba ka bagi ong padam nang ya kuba mo sembai kuba te kata ka pot ni padam kumba khat ar hadu ar posau kanta ni padam hapok ko nang ta pade hagasngi ka babot pade hadin ar posau kanta ngi sai kata ka no kuba na pa kum maki shedla hi kinang raption ni shathan jungi ki sai no ikata hadin pade ki buah pa ka berni ka basngem ti kum tu hadin khat ar kanta kuba ula long la mi khmat mo la mi khmat la sprout kum maki onak tin pareng la sprout hadin pade kata ka bala long kuba kum ta ngin sara pade chaha kani hari ka ba jongi Yau niu keba balara la i shwa artiyo ban pen klan ye ki thiet bakin su bha shapwa bat hadien kanie la perlat sahi ki Dohkha kajing ri ya ki Dohkha ka shimpor lai hadu nreu banai bat kajing i yau keba bu un he ka ti katu ka jaka bangi la mut ban sarayo ni kuba bangi plan ban lai gani ka paddy cum fish ka Rukom ri ya ka Dohkha bat kum turu rab yo kuba hakju ka Pynthor keba kadai ban long ka jaka ka ba hajan jong ka Pynthor keba badru kadai ban jrong kum ba shiput na ka Pynthor keba ka jongi ka baladap pu bha ka baladap pengkhoj bha badru kinong rap kila ban ai ka ni ka organic fertilizer kum ka mesti ni ka sbosh ing kendian hak tu ka por hak tu ka jaka sara
Ya ka jingtong ye ki Dohkha la le da ki shang balashna do siet la da ye ki Dohkha kumbalai do sau banai ha ki Pynthor kba la ban yo arspa do laispa kilo ka Dohkha ha ka shi hektar but la da ye ki Dohkha ha ki Pynthor kba kumbasan ha do ndo banai la ban yo sauspa do sanspa kilo ka Dohkha ha ka shi hektar ha ka ju ka yom Hadian baladep tong ya ka Dohkha la le sai ka jing ot yo kba ya ka jing ot kba ki kham le hau banai nai lur pat risau After 4 months culture duration, this fishes, it will grow up to 250 grams. So farmers could get an yield of around 37 kg from this area of 0.05 hectare, that is 500 square meter. The benefits of this technology is the role of the fishes in paddy will be like the movement of fish in the water will help to release the nutrients from the soil, as well as it will promote this greater tillering and as well as aeration, which is beneficial for the paddy. And fish also will feed on the larvae of aquatic pests and diseases, thereby it will reduce the number of pests and diseases. Not only that, rice also will provide as a substrate for enhancing the availability of food for fishes. Ya ki Dohkha bala tong ne ki Pynthor kba la penyat ha ki yo mar ka jing dawaru ka jurbha ki nong rep ki di ya ki ni ki Dohkha ha ki yo ni ha ki lingkha he la ra ka jing mi ka bun ki ni ki Dohkha ki la ru pan poisha ki yo ki bahe Chua ngaju yok ba chi san surya. Teman ada bu ni Dohkha tengah kat ne yok chi ru surya man nus nem lalis nem atu yok run ru surya ba yo nu ba. Ke jing yok nong des nga man kamte ke chi nem teman manang chua dat ke igirat ke ji ko yok ka tang chi san spa suro de ni na wa bu da nong lai chi ru jar chi nyao jar yok. Ke Dohkha kamte ke Dohkha bon wa man ke spowa chi kamte Senam lebok igatu teman ke sepowa suro senam dah. Teman sepowa kuwi dah bon teli dah bon hijing yo. Kate ke jinge wakwai man kami man empor uslap. Tri por jor slap ke kwa man yo nang gini gijar khang melu melang tu na ni nestiar yo te jinge ora. Ti ke jing rep teman man ko kamjuk. Ki jing mentoi na ka barrep ya ukba bat rilang ya ki Dohkha haju ki kenthop ya ka jing peron kam ya ka jaka ban yo jing mentoi na ki atli ki jat kam ka pentuna ya ka jing siu ya ka baitere ka kentiu ya ka jing mi ukba da san hadu khat san na ki shispa namar ka de ka jing yo ya ka sbo na ka Dohkha na ka lingkha ka ba la ru pan pen mi ya ki Dohkha ka jing yo ka mai ru ka la khambun ba ka jing ot ru ka la bun ki Dohkha ki khang lat ya ki nyut ba kin mi ki ba la da ja ba bun ki kapenduna ya ka jing mi ukba da sanpho na ka shispa ki Dohkha ki bam ya ki peleng skan perjong bat how ya ka jing pang ki shori bat ha ka ni ka Rukom ki jing pang bayo na ki ki khamduna ha ki brio ya ki Dohkha ki blari ha ki ni Pynthor la pen he bha bat la da ki jing mi jong ki ka bun kan kham yo nong ban ya ka bari ya ki la ka jong